kublay pibaro hakakerteng jong Jesus Christ ubala yap nampa jong pi badjonga ubala siuspa nampa ki pop jong pi badjonga nga shimni kane galad ben pdiang sio bhai pi kat bangidang ye puli lang ye kaktin ke jong blay nga shimni galad ben pdiang sio bhai pi baro ki bajusnya ye kaktin ke jong blay lengba ke nega channel lengba ki wei ki channel rukum jo Henry Pilong ki breu ki basyo tenat hajaka ban pet ki film ki jingruai pertai Henry basyo tenat ban snap ikten ke jong blay ngap dia sio bha yapi baladan pedeng jong pi bakum no pio i ke nega link besen ki parlog le ki bo status le ni kum no pila ban yo i bad menta pisngap ke ni khubor ngap dia sio bha yapi kum jo le dan pedeng jong pi badan pedeng ke jingpang jingstom pisyo do men sem pi don marwe menta kamera bad kum no pio i ke ni khubor ngap dia sio bha yapi kum jo ban ngaduai ba ublei un ai yapi ye kamet ke bakoi bakia baladan pedeng jong pi badan hagi jakatre jong pi kum no pi dan hak jingya nanti jong pi snap ini khubor ngap dia sio bha yapi kum jo la dan pedeng jong pi ki balong ki khna school pim don hang ne khasi jaintian re pi snap ne ki wei pat ki states ngap dia sio bha yapi ro umjo na chwa bangin ya chu khubor tongin pedem kikle bangin le chublei ha ka jing doai tongin doai kok pa jong yu bahab neng long bkhoi kirteng jong me long mon jong me ha khandeu kum bahab neng kanu kapendap i kamen sim jongi de jingmen atrai bahap deng jingbon kam gi jongi ngidang yo i kum gani galad ben plat por kindiat ban ye pule lang ye ktin gi jongme yang ban ye sam ye ktin gi jongme atrai kani ka por ngalong breu badap si bon gi jing trap jing duna gi jing im gi jonga siom bha atrai ban sai khoi ye ki pop jonga de ka snam gi jongme Jesus Christ kanamba ki kubor ga bangin sam gi ka por kan long ba bdiang hun hakmat jongme atrai ngalong tau breu bam bidor sisa ban ye sam ye ktin gi jongme atrai ngayeng gi ka poram dei banga bidor Henry atrai ba me blame mila ainga gi benta ban ye sam ye ktin gi jongme pintan coming atrai namta ka buram gi jongme ai baki pop ki jonga atrai bin bread ki try jo guduriau gom baktin jong me keren Henry ki khubor bakini ka por ngan yesam kan long ko khubor jong ki jingkermen ko khubor jong ki jingpenim ko khubor jong ki jing ai yagi wepuai ki basngap ye kten ki jong me ublei ma ba try ki pop jingi bas new ne jing dwa jungi namar ngongi pan hakerting jong me Jesu amen dan na pedeng jong pi ki ba phone nga ki ba ai men seminga dan na pedeng jong pi la se pi phone bangam yo i kan lat ben receive sio bhaban na map yanga dan ki por bangamut ben phone nga kumklet ka jingbon kam Henry kini gi khndiat sngi khndiat benabel det ka dogo phone but barok contact number ngala dolun what's new e nga Henry nga duai boblei un yai kerkhu pi ba ju phone nga naki kleng kisnong jong khasi jaintia kublei shibon ba ublei nai kerkhu yingi ka bangina pteng ban yesam iktin jong umdei tang mga basam pir pisam haba pi share killing shikwei pan ta hakani kasngi pina yu i ka mat pedeng ka banga bo haki thumbnail ka mat pedeng ka banga yesam hakani kasngi kalong haba kiri ki khun prisha ka jing hikai ujisu shephang kitma habakiri ki khun prisha ka jing hikai ujisu shephang katma ka prthei ka bang imanta la bengi pet haki phone jungi la bengi pet haki news channel la bengi pet haki news channel lang ba ka YouTube ne smart TV ne ki laptop ki jungi gi imtas ke gi kitma bar kitma ki jingi khajap yang ka wei kari hakawei pan but don't ki breu don't ki ri kom Iran US but nangta Ukraine Russia Manipur Myanmar Ethiopia Syria kini baro ki ri ki shong sir bakim siu not tamban le ji seng teng teng namar hakano ko por ka la ban jia katma hakano ko por ki missile ki la ban hap hakano ko por katma kala banjia hag jaka ka bakisa kitma kijia hak leng saudo badang gi breu kili balai bakine kijia komne hato ko perthei kala jan kot ka bible ko ong kumno habai day bat katma kidon chibon ki dikhon Henry ngan pelejing butang jing krem jong Jesu na gospel kat kum Matthias kalong ba arpsaw u Jesu arajas nem shedin kat budang syong holom olive
Kisin ran ki wan ki ong kumno ki kili gane ki jingkili tong ini pule lang gospel ke kum Matthias ke lang ba arp saud khot ba lai baro nang ingi ti bai gane khot wat ngar ngala ya sami gane ke benta kong ka haba udang shong haloru lom ki olib kisin ran ki lawan ha ujar jar ki ong to ye tho angi la no ba kini ki e ki ru kin long bat kumno ta kadak ke jingwan jong me bat ka ba wai no ka pathai but la da pikin mau shisnem shadin ngale sami ko way ka topic ka ba ong kidak hashwa bu jisun wan hakani hi ka channel la da pikwa ba skap biang youtube khobor na henry na marmenta kasni la da ni pule ka to benta gospel jong Matthias ar pesawgul nong hangto ngi i ba shibon kidak bu jisu la kren henry menta kasni ngin sim tang ye ko way na to kidak ka ba u jisu la ye to kawai ni kidak shwabu jisun wan ujubab iksinram gi jongu kilong bakin don kitma hakane ke pertai shwaba un wan pila benong ujisul adab yito lepai kan ni hoi Matthias arp saw nyo ong kumno na bak kinjabin reu kin yang yele kinjabin reu bat ke himaru ya ka hima hang ni pila benong oh ketma tikal ajiana do men shwat pastor kumno kitma menta ki per ne ki we kadan ki jinge per shibon na mar menta ngi pet kitma ki bangi im ki jinja ki ba ima hado kata we ubam men hap kan ne ula ban kata yek babon katma ka bangi im menta long katma ka ba ishep khe hado kata balai ba ka Iran ke US ke ilet ma ber Iran marketing yo ke Iran ka pendon kam le ka te ke nuclear banang ta kal wan ra jing ma ya paro hakan ni slap pertai na ka daw ko wan here ke ma ke US ke nge ke ni na ta daw ka penhiat ma ka Punjab ke nong yalam la daw way nuclear wahab hang ni ha megalaya jungi hak way khasi jeng tiap baro kan kiwin wadong wa la do hap nong po ngi kam dan jikta yangi badan sisilong kandon ke jikta daki spa kilometer kandon ke jikta amde tangi ke baim henry kiban kipateng kiban sawan ru kanang yai kta ban mentalangi pek bon kitma ke bajia shisha uji suang kumnom ne pinyos nyu shapang kitma kekenten plural hang ne kam dei singular am dei tang wen re bon kam bon kitma menta kitma civil war kamu ke bajing jia kitma hapo kari la jong kajing ne hawai ke jaj breu hakawai par ke jaj breu mentangi kitma hari jongi kuma Manipur hapdeng meitei bat kuki mentapa hapdeng kuki balese gi naga kadan kitma kajing ne bande tang ta hamayan mar kitma hapdeng ki badon kilong ki kinja muslim bat kiwai par kidan kajing ne bakila pedwir daki lucky breu sha Bangladesh dan kitma kecingele hamman kuai kiri kecingele kenjaban reu happening kenjaban reu kan sepoi kepor ketma kenjaban reu kan yengele kenjaban reu hang ni hari khasi jongiru bon pedeng jongi kibalejing sengman la kepor henry badan kita jing isi dekhar ndai leda keno kepor leda jisun wan let's say kala banjia hangiru kumjo mentangi pek news tang Manipur kala banjia hangiru aku ikasni bandai tang kita kejingile kari hapdeng kawai pat kari mentala ngi pet bha ho ngi India pat Pakistan ngi dang shu shongs ir yang shu i to operation sindur kumno katma ka suki no kadon kita peace talk ka trekam henry hadom ta dang shongs ir India pat China ru kumjo men shwa ki India pat Nepal ki long shi bah ying hasam la brong mentakala don kejingile henry kitma pat ki badang yai jamata Russia, but Ukraine, but nangta Israel, but Lebanon, but USA, but Iran. Kini barok kitma kidang yai jan remita kidang bon kini datang bapau. Kum kitma Sudan, Syria, Ethiopia kini par kitma ki bangimju kuslai. Henry wat bini apini kitma ki dia hadok menta dakispa ngut ki breu ki yap man lakapor. Menta wat ki ri ki baklangru. Kimnot bin is yus ngan Henry kedan be ke jinsius ir bale se ngiru nila ban sha akhir tma hakano kasni ka bible ko kumno menangi la i ktin jong ble
ka ong bo Jisu lai thul pa shua ba jingwan jemu kathma kanja kamut ka Bible ka bla tho di hajar snem men shua min tangi not ba de Jisu scam ba ka Bible ka bangabat pingi puli ka bangabat pingi yasam ka de ka ktin ka ba shisha am dan pa ki wake jing tho ki ba shai palat ekani ba ye thol pa ye kisni ki bansawan la pisngap yu to khubor ka bangai kren ki dak shwa ka jingwan jong Jisu ka Bible ka long ka ktin ka ba shisha ka ba ye tho yingi ki eke ki tak shwa ba ka jingwan ki jong Lucas Gospel kum Lucas arpuai kendai kong kumno te haba pios nyo shapang kitma bat ki jingki win kene de ka wain jingpin scam shishu nektin ka jong blay balay pat ki don kitma hilapan mudur balay ki jia kitma haar jar nyo u Donald Trump u ong yu Kim Jong Un u nong yelam jong ka North Korea u khot yu the rocket man but khot yu skaway kintin sik popi un lay ukseu u bapang nang ta ka jing dom ha North Korea ka wan na mar ki kren ben yu nong yelam bar ka North Korea ka kren ka I warning ni kong ba ngin sipun krai ka thma bat kila pun krai ki missile bat kila pun heri ki missile nang ta dei tang ta ki Korea u Donald Trump detrot ka ba mud u breu ba temen u ba tlop ba duna ga jing mud jing berkat bat kala jan ni don ga jing le a ki thma la jan hier thma bring Russia ba Ukraine bro ar ki don ki nuclear bat baro perthai to ko por ki gathma Russia ka pat jia ki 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 thma ka pat jia baro ka perthai ka pet hato ka thma kan jia na mar ka USA kala pha ye ki jhat ye le thma ba ki lech ki than jan North Korea Henry kum no ka don ka jingi kren ba ka jingi suk ka wan biang tang na ga daw ka ka jingi kren ka jing kno ka jing ben iway ka kten jong blay kala kren la pai ka ni la bengi pai kten jong blay Jacob long basaw de kot ka ban kong no nang no ki wan ka jing le thma ba nang no ki jing nia hapeng jong pi om nang ta hi na kita ka jing kwa brai jong pi ki ba le thma ha kita ki khot jong pi kwa but pim yo pi pen yap no but pis yo pi hun hang ni dab la ban ship gat to ga ne gi li ben ta le se ki wen ka ben ta ba le ba ja ki thma ka dei ka jing nia ka ba ar ka jing kwa brai ka balai ka jing kwa Henry ngim yo nang tang isyo pi hun bat ni penyap nang ta daw dan ji bong ne se ka thma ka jam ta dei tang na ka daw jong phiang the Strait of Hormuz yang i baroba pet bagi news ni im ta ka Strait of Hormuz ka pau ba balai ne mar ka phiang kamla ban yaj ba don ki bong ne se ka US ka kwa ban penyaj Jikum punya nak tak daw ke hirt mangim tipi kata Henry let's say ka dei hiru ka jing pi hun ka jing yania ka jing kwa nak jing kwa brai hang ni ko ong yak tak daw hadu bahap ban ni yap hadu bahap ban yelet thma ka jing kwan men toy shimet kanang roy kanang jor ha ka jing sensar ha ka no sensar jong kane ka perthai ka perthai ki breu ki persang ban wanra ka jingsuk Henry klemu Jisu hi kin omla ban wanra I kata ka jingsuk ka bashisha kamat ka babot u Jisu ang ha gospel ka Matthias kal nong ba arp saud ka bandreu ang to sumar pi what's new kuslai ni shifting na ba ka day ba kini ke baro kinja Henry ka bakut kan pan ja hang ni lagi pet bahak tin jong blay kong kumno kong ba pios nyo shapang gitma Henry what shifting kong gini ke baro ki day banlong Henry kabakut kan patja hang ni ki breu ki banget yo blay habay pio kitma kidang yai ja pim day ban tulot ke jinget pim day ban ting pim day ban do jinkermen ho yi bam tip yele se ke jingsha ki la ban long kumta Henry yingi ki banget yektin jong blay yingi ki ba puli ktin ke jong yingi ki ba ab de ke jinkermen on de yo yekene ki jingja ki day ban wanra jinkermen yingi de mari ke jingi tholpa ki nang yai pendep but ka jingwan jungu kanang yai jan syakata ka jingwan jungu ngim day ban shifting ka kten jong blay kong umno is the yagalong basapway de kat ba shipo to what shifting me namar nga long ren kat bat me what's you man namar nga long blay jong me ngan pensat bor ye me hooj ngan yerap ye me hooj ngan kersan ye me dekti kamon ka hok jonga hang ni kten jong blay kong what shifting namar nga long ren kat bat me la pikin mau Joseph u shashit kala haki men gi jong
Henry ulongs hakiway namar balay ublay udon rekat lem badun. Moses kiteb yu hau kriya ngila benong mo nang ta ki pentoy hakawa ula day le say ban ha ban yap hakatugawa Henry ublay yu yadai badu u yalam ni kon Israel. Nang ta gipet upol umud ban persang ban lej pinstom ye gibreu jong blay Henry ublay Ukraine badu bad upenen kam yu. Ki kon Israel por bagidan hari Egypt ki klam ki ngat Henry ublay yu yadai ki kajing dom kadan ki Egypt Henry haki kon Israel ke jing shai kadan ublay u yada ye ki kon jong kumbo yada haki sngi por bela deb un yada ye pi ban ye ngaru namar ni shakri yo jo ublay menshwa menta bat shado ki bom jiokon ublay on what shifting namar ngalong rengkat bat pi Kektin jong blay ko ong gumno Matthias arp sound rew ko ong nabaki ni ke baro ki de banlong Henry kibakun kimpadja balay kimpadja habag jingya ki wana do kare jing pinyap Kejing tambori kentay. Ki kelung kena kanang ngay jor. Henry balay kata ka bakut kampatja. Kektin ke jong blay. Kong shwabu jisun wan. Yo gospel jung on yalap hangta ken ka bakut kanja. Hakanehi ke jok ko gospel kakren yakane. Nagtaka daw gishim ni kalat beri sami ktin jong blay ban pin kendit pin reyungi ban pin mau yangi bakit ma ki day balong Henry ka bakut kampatja ko ki parlo. Nagtaka daw balay kipat kena mangini sami ktin jong u ya ki batngai ni ktin naga noble kin wan pai shu baki ban la aslam ki bam lech ka yeng jong u kin pteng kin stang ban lech ka yeng jong u la dan jong i ba im hag jing kwan jing kwa brai jong perthei ka bagi siu tenat khamtam ya ga ji siu bha ban yo blay ko makren ktin jong blay ngila day ka por bangiwan pai shu la dan pdeng jong pi ki bala bon ki snap pi krem let chu ka yeng ka jong kala de ka por la dan pdeng jong i bangi shubo terkong ye ktin jong blay hajaka bo kot jong i ka pum pum kala de ka por ngi bangi pai no she ktin ki jong blay ha ki sngi ki bakhat do hi ka jing le khwai kam la ban pnim ye pi ha ki sngi ki bakhat do hi ka jing le concert kanam la ban pnim ye ngi ha ki sngi ki bakhat do ka cell phone kam la ban pnim ye ngi tang ka ktin ka jong blay ka la ban pnim ye ngi na ka tak ta ga daw ktin jong blay u jisum parwan hadom ta kum ka jing pakan mau na ar petros kal nong belai bekendai gong u try letut sepang ka jing kular jong u kubadan ki bayan nyau ka jing letut Henry u yasha slam bat pi bamman ye no ye nuru ban jot Henry barokin poi shaka jing kala ka bamon ko ki perlo ka jing suk ka bashisha hi ngila ban yo tang na ublay menta ki por ka don kita ka peace talk ceasefire global peace prize ki baki brave ki kwa ban yo ye kene ban ka por don ceasefire menta ka don ceasefire la shai la fire biang hakit ma ki bajia menta don ceasefire menta ka la rai la shai don biang ka jingye hiartma na marba ka kten jong blay ye ke ei bakala e thu lupa on pendem kine ki day banlong kten jong blay ko ong nagata ka peace fire ki man laus nem I global peace prize Henry nyo ye ka jingsu hakane ka sla prathei ki prashang ban seng ye ki seng balang kum nato bandan ga jingi tali hapleng Europe countries European Henry jayu menta mdan ga jingi suk hapleng joki sedang bani ke deukti iwe but ndai tang ta BRICS India ke Brazil nang ta China ki dan ga ni BRICS bani le persha le bandan ga jingi tali Henry kanom don India ba China man ka por ye ke deukti iwe han marham ni hapte hi nin om yo ga jing suk let's say on the kios nyo badan ga ceasefire ki kemen Henry katakan om la banlong na marketin jong blay ka shiti Paul sin kong thisunil nong basan de khot balai kong gumno kat bagidang ong ga jingsuk ba ga jing scam ha on the kumta ga jingjot ba kendit kan ngat haki pila ban mudur Venezuela u president bakateng Maduro how news nem udang syong haying udang mahamu ong ya la pi don sha ka takum pikiran one cam yanga bajayu naying nari jong ki way Venezuela ka US ka lej bat kem yo uni president ka kum president le se upoy perkhat ba unsha kem menta udon po bendi kenong ilam kabala yo global peace prize ha Myanmar ang sang suki lang ang bakalan day makaru
Mentah kadang don hapok bendi. Mentah dang shen kadang yo ya house arrest Henry haduk mentah kadang don hapok bendi. Tu sport kila yo ki mayan mar oh mentah tengila yo no demokrasi. Bangila benji di hinong ila mentah military rule. La sensar biang dak sipai. Bagi don ke jingsong sir man la kapor. Na marketin jong blay ko ba kad baginang perkat ke jingsuk kan don Henry kendit ke jingjot kan ngataki. Na katagdaw ka jingsuk hi ka ktin jong blay ko no gospel kat communist kalong ba khatsaw du ba arpinyo kong nga no ip ka jingsuk jonga ngala ai happy ko ki perlok ka jingsuk ka beshishahi ngi don ladang idon u Jesus Christ ha ka jingim jongi ka jingkermen ka beshishahi ngin yo la daw Jesus don apdeng jongi la don ka jing shanyahu wala kitma ki don Henry Ublay un yada yangi kamat ka bakado kubno ki Kristan leni ngidei banle gospel kud kum Matthias kalong ba arbsaw de khat basaw par na markata tosharai na ba pintip hakanema kasngi ba utrai jongpi unwan ngimtip hakano kasngi ba jisu unwan dan hagine kisngi barang sudem iwe I perlok mawalam dei prabangejru Henry ngale jngo I Paslem nga dang ikendo but halenti king on the yo bangalay jingo ikot balang yung pastor pilay visit kong songkay isa ye keren manggapor bartugas nga nakud jing sengying don ti perlok ngong itoy kong am yo la slem yung istom bar nga lej jingo ngamla ban mudur ba takban kero imla syu Henry kapag siyo tenan on nang yeplong jing dua don ka jing shit rahem sinji la hagapor bay pangru Henry ka jing shania ka jongi how play kay next Hato people ni dan katag jingshan ya skemo blay bahag no jisun wan ngan sarai ngan penkre kana onda wan ngala ban yekendo batu kata de bangi de banlong kejingim kristan jingi hakan ni kesla pertehi ni kendo kejing kejing le kejing ketma ka bangi kendo bahar kom mai ketma jung menta de kata kejing pang jung ki do ki med ke pap jung let's say ki do jem bedon spot ki la feel lut kidney, liver, bakum ter pancreas, Henry kadon kajing shania par blay. Marketin jong blay kong on the one on pentamai lut aka kamet jongi ba blay ai ni da kway pat. Kan ni kamet ka baput kan pong no ye ka baput. Na kata daw wisithiu Paul sig kong tesoni san khan yo kong to duai klem de pot. Hatong ni duai habang iikini gitmagin ang yajya hatong idwa nang isupkot ang jing pet kubor na hatong I ben kosiw jing atray nga I bakin jing tho kaktin ka jong may kalong bisya bakin ang yajya domta hatong idway ne kasukot ang gumtahi ko ki perlog la dan pre jo pi badang ya isnap hakan ni kapor den kosiw jong pi mong atray ktin jong me yika ek bale tho ba ski ba khado shwa ba jing wan ka jong me kanja kitma kin saja atray yo ishisha kan ta banja le sikal sa poy kaporo bagatma kan dia hakri jongi Henry atray ni kapor ga duai ba me blame in ayanga Ika jing shania me blame kanam ban la dia kita kitma hakri jongi nganang la banlong kumu Daniel u bayeng skem hamiu try. Kum giperlog jong u bayeng skem long ka belong dia ka bajia Henry nga amu yakis em jong pertay. Nan shanya yamiu blay. Nasyo tenat bahay gini kitin jong blay. Ha Isaiah kitab Isaiah long baar likot basaw kung no ka jaj benreu kan omra ka wai lang banyele ik jaj benreu. Lemne kin om hikay yele tmasyu. Amen. Syutanan de iktin ko kat sepoy ka por baki jaj ben riu kin om yele syu kin rawai lam jogi bar kin yele ki jaj ben riu kin om rasyu ki missile ye AK-47 bar kum ta ter ki suloi jogi ban yele tma kanom don syu kan ne kan jia onda ujisu unwan Henry kadang don hi kan ni gisla perthe katma kan don Henry kan ni ka por katma kam de tang kata katma kabangi kendo Sia Iran, Myanmar, Henry mentakitma ke lak belong hagayeng sem jongi. Katma kajing suk hapadeng ulok berkelok kamdan kajing shrut ya mai man lagasngi kadan katma hapadeng bagi kon kim ko ngo ikmik pa kim nang ben burom ikmik pa kibala sa yaki kibala pen he bala pen bit pen biang yaki katma kala belong let's say kinong yalam niam ki kran ben pi katma kala belong na maru men parau IKCP katma kala belong ba shipara pi dan tang yajing yakni ya ka
kendeu tang nagadau ka spa ka pau jong ni sla perthei kitma kila benlong ka jingpang jingstom menta pitsnap gi phone jong pi pimla ban le ba pi don marwe ha jingthia namar ba pitang kini kila benlong kitma gi jong pi Henry Shania hoble la dengi le duai siki pastor ru la da ublei uong i pi khon nga kwa pi pinlong kum ne Henry on the P1 pat ngan sa ai pi dagway pat kamet ublei kalong kamon jong tongin duai kum Jisu let your will be done ai ban kalong kat kum kamon ka chongmi ngar ngadon ka jingpang hala ka jong ka jingim hala ka jong ka jing ngi don ngi kendo Henry long kat balong jia kat bajia ka jingshen dia ka jong ngi yo blei ka dei ban long umcho ko ki parlo hakani ka por shwa bangan pinkun la don na pdeng jong pi pi ya ki don la jong ma ki jinge le jong pi mata ki bal thei palat bani ta nuclear missile ka bal ye kendo ki we ka nuclear ki missile hala ka jong jingim ka jong pi tang ka we nga ong pi hai shu Jisu wan baro pi ki bala thaj bat khia ki jingken ngan penjem ye pi ong Jisu to ai begini kubo hakani ka por kan lo kubor jong kajing pen kedit ben ringi panginyai nang yai pen kre ye kata kajing wan jong Jisu to ai bu blei kajing suk un kerku ingi tat bengin ye kendo pad de kawai kapor de kawai per kubor u blei unyai kerku ye pi undar kat le bet pin ai pi kabet pokoi pia unri un sumar ye pi bat nam ta kaburom kajong amen.